sngau ka jing kwa ka jong ki om tanga nakin reina do na Delhi ka bayade bat kata kalenti ban mikmat ya ka jelang ya Shillong seat te ngaru ngapen sngau ki kendon ba ki jing pen sngau ki jonga shaki bat ka balingo akalong bakam simpor ya ki ban sungtho ya ka bat kila along ko menjur bat kila along ko bakila sungtho ya kita ki jing pen syai ki banga ai ka jing pen syai ya ki badi na kata daw ngaru namar ban long candidate kya ban join ni ka to ka ya ka no ka party himla ban shulong candidate klam long the khat jong kata ka party di ka jing join jong ngaru ka long bat ka BJP haka aku atrik December na do to ka poru ka bangi la ya pediang kan ti kawai ka banganga pediang hi halor kinong rim menta ka long ko mapila ya kali hooi ni em man long ni em ka candidate man long ni em ka Kyrtong man long ni em ka aspirant ka day bat ngala pediang bat ngamde kawat ban ong ban tiang ya kata ka politics namar ngahi ngala yai kom ka tutored candidate how to stem aja khatlai hakatuka arbanai bat hakatuka arspa vote ka bangaram bat ngathrai xyz ngala ban namdan ka politics experience dari ABCD te ngala dan ti habanga perkhat bha bade halor kini ki jinglang jingman pada ka bayade bat ka imlang ka salang ka jongi kanong dem ka baning kong ya bang hoot ka de ko urgency ka jingkerki jong ke ai ka jingkerki jong ki an kita ki pending laws ki bangi ngitip ki baladan ka parliament website ki balak ban kata ki balong ki implication ki legal implication ki long ben haki hok long try ki jongi tengah ngadan kam ban om tang bangan sngotho yala de dai ban pen sngotho shi brio kum kano hikai mensua Shillong Law College kum ka plidar hakani ka kam kum ka professional kum kanong ya site jong ki balang repair ni isnam ki balalai ki bangila job ki kis keleng saudong hakalyang jong ka balang ngasngo wa kum ka khon Khristan kum ka ret pa hi ka dan kam man ong ba silent is not consent ba kajing skap jar kam de ban nong bangini menjori kini ki ke ibro ban sawan number 101% sure andal awan hi ka ta ka sarkar ha sarkar pedeng kata sarkar pathamai ha parliament baning kong do kini ki an ki baladan pending ha po website jong ko parliament kin trai kam no dala trai kam ki an da ngadi flidan pakat tung anuru ya ka an la hiru ban pen klem the precaution is better than cure te ka baning kong ya ka banga ong hoot ngo ko mau fi ka urgency ka long ba menta ka IOA ki instrument of accession ka bangi kum ka jai bun re kum ki khasi kum kita ki create nong sensation ki representally ki state ni ki hima ki balaya soi hakato ka secular ka bat ka sarkar phareng ka British Crown ka dan hakato ka IOA hadu mentang il adoption house nam pat dan jing itho da ka sarkar India hadu menta pat notify da ka sarkar India kalong ka bajenjar nga thrai phini i to ka singa jing batai chunga wadi ki he ki han ru nga abatai bha ka ai ka ni ka IOA namar dan nila le chap kot ni haban batai si batai ni de ki ai ki authority kaju la dala shai la notify ya ka IOA da government of India ngim dan kam shu ban pen shai kaju ni de ki ai ki hima ni ki sima hado ko supreme court yang ala kali what sima ngonto sima it's hima one of the province jong ka jai ban reu jongi ka bala yo ka jingi tho ban ngirang dan ka kshatriya po sik shedul ting ni haban completely ni haban reaffirm ya ki hok long try jongi again and again te bali mla ban notify no ka IOA khnang ba kitu kinong bishar na Shillong ne na Delhi ne kanu ka court mo kila ban sipuli bat kin sipen scam ya hok long try jongi ban pen try kami ka an as it is. It should be a written law and a notified law ka scam din nakata daw ka jing don ka bakarki jongi ka de kani ka IOA bangi de ban yo no ka jingi tho ban siya ka lan jangor ka jo kumno wan pen wan dor ya kini ka priti ka dostor jingi namar klan kini kinong sanshar ka jongi when ki botlom jonga jai bro jingi one of the monolith stones we on lai talik ma
Tapi kan mau monolith festival dan uweiru na kinong mi khmat jungi balak ban ai ka satisfying jubab yo to union minister hado mandala dap yakan do ngakan mau ba ki kat to kat ni ki rerong ba na sapeng shai on these 3 monolith stone ki ding ta ki khasi symbol ko ba phipla yo jubab ne on ki de ki 3 indigenous right ki jungi badal lele ru khimla ban interfere khimla ban tuklar khimla ban kata kti ki na ba kata yo phipen khlam yi wei kata yi wei a khlam ga jabrega whole identity ka jingi tho jo jai bro jungi ka shong hikini ki ong ki de ki ngau maning kong ka culture ka bangi ong ka riti ka dustur ka bomat ayu ka niam ka rukam ka tho ka tar ka tien ka thale ka baar ka sensyar khadar ka bangi dang bat ki village court ngi dan 3 tiers of judicial system hani jala jungi ka baning kong ka de district council ka baar ka de ka session court ka balai de high court di ka ba sa balai ba khaddo ka de ka khandau ka siap kajing bat khandau jungi kamlong ka bakal pangam dei kam ki plain areas ni hado mentang inang bat khandau ka siap hapo kajing jing pe jing da jong ka riti ki dostor jong ki hirat ki hima ki kur ki nidan kajing bat khandau ka ba phla ka bajen ka ba phla ha kan ni ka bi india hi bro ko wai ka bangim dei ban kata di na kata ka daw hinda pet ka urgency menta hapo website ka mangal omne ka de ka land acquisition act LA act LA Act la da ka trikam hal jala jungi ka transfer act ka klem da ka klem ka transfer act tumat ni ngarong ngim dan lupa ka siling she engin le de precaution ni dan kam ngin on so ka balai ba de ka UCC Uniform Civil Code ka banga dang shudap ai ka jingkran ka India International Center de ko Delhi ka consortium on the implementation of the Uniform Civil Code ni dang shudap rakhe ka prapundriu anniversary jong ka NEICC habo balang Mawphor nga di one of the resource person hapteng chukti pastor pero kabakila ya ai ki presumption and assumption chongki bakala banong kumni kala banong kumtei kala banong kumni yangi kum kapalang ka UCC kamdei basna ka Congress kamdei basna ka BJP ka UCC kadai bami kadai ka mandate juga constitution ka ain riti sensyar juga India the mother of all laws dekani ka ain riti sensyar kala abo ini kan don sa ko ka article jongka ba kandei ban pentrai kami ni UCC Dikani ka UCC kalong kam ka Indian Penal Code, the pipay ka Indian Penal Code ka baraben. Kam day 2-3 pages law, kaday ka baraben ba? Dudang ang hangde po consortium hadal hiru. Ka comma full stop ka ABC pa mi ka draft document chong ka ni UCC ka dan ka website. Kumnong intip ka kata kumno. La siya na da kami ka UCC ngila mandan ki exemption nganong ang yituki All India Peasant Council jung iru indan ke exemption kum balong ka IPC 506 ni jala jungi kam trikam te kum taro kandan ka section ka bakta ye ke niam jungi ngin exam ye kito te menta kan ka draft document ka padan ka pat mi kum no ngan pule bat ngan juba ka kata ni kam kata te until and unless kan ka draft document kala ami kani kala along on the process kala along ha kata ka bansa pun trikam daga sarkar India ngai kran mi thik tangi kini ki hok long try chungi ki baya debi thik tang bat ka jurisdiction authority jong ka sarkar padeng bat ka parliament ngami kran ni ka bala ban le ka MDC ki ka district council ngam kran ka bala ka assembly re ka ba nin ka ba undan lenti let ka way let tang na ka sarkar India bahaban tantri kam na sarkar India marki central laws ki prevails over state law kiyan halor jong state law la da ki takho nidan kam bangin hak banong precautionary maka da ka jing isi jungi kam de ban long ka jing tim ka jing sang ka jungi yano kam de ban long ko mangi Khristan yim de ban isi yo nong shon jungi that's why I felt that ladang ngini yo ban khang yin nong tu na po it's better man ya ka bangi kau when chia ayu when chia nabar bangin long ki track strong opposition